hatu ka VPP kadai ka pressure group lani kata ka seng balang ne kadai ka political party. Kublai sibun sa isin pat ya pigi paralog ki paradok ki parasnam hakan ka por ka pamanta na wan sa isin pat lang ba kani ka video bat ngan sedang ya ka jingkren bat ka jing pensyai chonga da ka bangan bu ya kani ka jinggeli hak ba pihi pin saya perkat pin saya petu pin saya pensyong nong rim daladi ka jinggeli ka bang ka aban bu kolong hatu ka VPP kadai ka pressure group lani kata ka seng balang ne kadai ka political party. Lada ka VPP kadai ka political party kadai ban yang scam halaka jong kan nongrim kadai bandon yang katakan nongrim ka scam lani kata ka political will ka scam ban ai ka jing syakri yu pajba ban dai halor kata ka nongrim kan lecho pajba ban pan ka jing kersian halor kita kinongrim kiba maka kadon rekumbang ioi abangi petu ya kijingle bar kijinglong kijingman jong ani ke parti menta kan lecho pajba om ban pan jing kersian om ban pensngoi kita kinongrim la jong mereka lech ban kedokti ban wanra ya kata ka bi jong ka politics impat ju iko ya ka history politics ka mekalea baki breu baki pajba para pajba hi kin ya shrut kin ya bisni ka imlang ka salang ru nioi kaladon ka jinga paj ka jinga pra mono bahi kai gini gi baro ka PPP kan haban sim ya ka jing kle te lada kadai ka pressure group kadai ban senge no ban yele election rai kadai ban penbor ka sarkar lengba kini ki kam gikti kumba nioi mentah ka jinga ki jongka parti BPP ka jinglet jongka saman lagi jaka haki yo ki hat kani ka penisai kedar bakalong kum ka pressure group telada kalong kum ni kan bahasibun ya kani ka parti bakan sange no banyele election lada ka sisya ya ka ribat ka jai menriu gumba presiden jongkahi ula juyai penpau ya kani ka kentin ri bat jai menriu nakapor sakapor namar ban ya ka ribat ka jai menriu ban penkelador ya ka ribat ka jai menriu pinum don jaka haka politics kabalahi ban penkalai ka ribat ka jai menriu kadai tang kayo kakot lani ka economics dapat katama te bangin chupen songset bangin chupen bit bangin chupen thame yo pajba haka kerteng jong kari berkejai benriu kalong kababakala sibun tekum ki pajba saya bisarhi saya prakadi mapi ya ke jinglong jiman kani ka parti sakawai ru ngaku aban pensayang ne alor ke jing kentok bat ke jing kenok jong ki kato kat ne abang ape ki komen bat ngatip syai baya kani la le hi da ki dikhot jong ka VPP ki beli ki dikhot jong ka media cell ki ba kentok bat ki ba kenok banga ngadi ubriu bala syathi ka NPP dalele ru ngani thu pi hadu menta ngam don jing dai bat keno gonuru ka political party bat ngam kwa hiru banya sno bat keno gono ka political party dengan ap ya ka pohor ka papiang ngan pej keno ka party ka bala sisa ban ai ka jing sekri na ka benta ka jing bit jing biang pajba kham tam ha ka bedai bat ka kamai ka keji ka yo ka kot ka mengiong bat kum juru ha ka bedai bat ka jing singan ka jing bit jing biang ka imlang ka salang kublai shibun ublai un kur kui pe
Imslam kepada dunia.